Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay yepi baro kinigilong ki khubor bamda kasngi. Ki pulit kari boy district kila kemya saungut ki runar jongka kynhun dawa pisa ki bajudawa pisa jubon ki kalikit mark hamtam ki kalikit siar dokha hasurok National Highway 06. Ya gini ka kynhun na yo ne ka stamp perngap por shibaji khat hendriu minute hagathan pahams im nongpo. Kini ki saungut ki kerteng uriki tangsang arthenrius nem basa asajer nongpo Mustafa Lingdo arplais nem na lingkadan ushem wajri na sning proper e but ukershan bon marwen na mauro nongpo. Ki pulit karibhoy kila register ki sikini ki saungut hanongpo police station hapo ki kendon baper jongka BNS. Long ba kini ki runar ki juluti na duk ka pisa ka mobile bat kiwi ki marem don na lor ka jing sha bom ki jupen ab ye ki kali kit mar ha ki surok ki bakham kinja bat khongdong jong ka surok NH06 khamtam ha ka por minmien. Ki pentip baki pulit ka district kila pelong ye ka jing tokit ka babnya bat kila thwet ru ye ka ni ka kynhun da ka ba pelong ye ki jing ya pahara ha National Highway. Kia thu bahnin kamit shpautrek unai lor kat ba kinang yai pahara kila yo jingtip ya ka jing sha luti jong kawi ka bolero pick up bakit dokha ha kathan shang bangla. Kini kirunar kila bat yu nongnya bat unong bot bat hadin kila shwa bakin luti bat kini ya ki mobile phone. Ki pulit haba yo jingtip ya kani ka jingjia kila hair wood shakati ka jaka ban tokin bat hadin kila yo bat ya ka way ka Maruti Alto ha kathan pahams im halor ka jing suba don kti hagani ka kambar kila kemru ya arngut ki runar ki bakerteng uriki tangsang bat Mustafa Lingdo. Layuthu ba Mustafa Lingdo ulayo phet na kate ka jaka nrida ka jing thong ting e ki pulit ringkat ka jing yarap ka kynhun special team bat ki CRPF ki pulit kila yo ban bat no ya une urunar. Kini ki arngut kila play ka jing don kti sa arngut ki weipat akane ka kambamman bat ki pulit kila lek khenra bat yo kemno ya baro saungun. Ki pulit kila kurup ru ya artli ki kali bapenon kam da kini ki runar ki bakenthop ya ka Maruti Alto badan number AS01 FN 4202 bat ka way ka baleno ka bamdan number satya.